Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Kumno kat ka jel ki koidi ki ïoh phet, buh jingkylli u RS Namdong, u rangbah shnong jong ka Namdong, uba dei ruh ha kajuh ka por u Chief Organizing Secretary jong ka FKJGP Jaintia Hills Zone. U Bah DS War u la buh jingkylli ïa ka tnat pulit jel ba kumno ki koidi ki ïoh ban leit phet kat na ka jel haba la don ki nongpahara. Haba pynrem halor kane ka jingjia lait phet jong ki koidi kynthup ki saw ngut kiba la shah bom ïap hynnin ka sngi, utei u rangbah u la dawa ba dei ban pynlong da ka jingtohkit ïoh don kaei kaei ha lyndet halor ka jinglait phet jong kitei ki koidi. Halor ka jingjia shah bom ïap jong ki saw ngut ki koidi, utei u rangbah u la kyrpad ïa ki paidbah ba kim dei ban don ka jingsngew syier ban wan sha Jaintia Hills. Lah ban pynkynmaw ba dang shen u I Love You ryngkat bad kiwei pat ki runar ki la shah kem halor ka jingkynnoh don kti ban pynïap ïa ki nongñiah kali kamai, bad hadien kane ki la shah kem noh ha ki pulit bad ki la lait phet noh na patok. Hynrei ha ka sngi U Blei ki la shah bom shnong ha kaba saw ngut ki la ïap bad ar ngut kiwei pat ki la ïoh phet. Ngi na ka liang jong ki nongsynshar shnong, ngi da pynrem jur bad ngi da sngewsih jur hi ruh katta katta, namar balei, kat ka jel, ka district jail kaba don hapoh Jowai, kaba kat ka jel ki la don ki nongap pahara, ki la don ki khyrdop shuwa ban rung, naduh nabar shuwa ban rung shapoh ki la don khyrdop, ki la don ki nongap ruh, mo, kumba ki la ithuh. Hynrei kaba phylla ka long ba balei kat katu ka jel, kat katu ka khyrdop, ka long da kaba suk. Mo, ki shu ïoh ban ong ba ha ka por ba leit ai sha ki ïoh na ban phet kine ki koidi. Kaba ngi ngim sngew ban la ngeit, bad ngi dawa ruh mardor na ka sorkar ba ka dei ban wad jingtip, ba ka dei ban ïoh wad jingtip khnang ba ban buh ka inquiry khnang ba ïoh don ei ei sha lyndet ruh, khnang ba kan paw shai ba ngin tip. Ïoh don ba na shi shi ngim tip mo. Kata ka daw ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan buh inquiry da kaba khuid, da kaba suba, khnang ba u paidbah un tip, khnang ba u paidbah un sngew shngaiñ ruh ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh Ri Lum Jaintia bad ïa baroh ka jylla hi baroh kawei. Hynrei mynta hi na ka liang jong ngi ki rangbah shnong ngi la lum ïa ki meeting bad jar jar la ki kyndong ki kyntoit ki kynshrot ruh ngi la seng, ngi la buh ïa kitu ki Joint Action Committee kiba kum ka thaiñ jong ngi katu shapoh Nartiang, Namdong, Khanduli shatu ruh ngi la form ïa kawei ka group kaba ngi khot ka Joint Action Committee Nartiang, Khanduli area. Ïa kane ngi la kynthup lang bad ki rangbah shnong, ki seng bhalang bad kitu ki driver tourist taxi. Long ïa kine ba kin peit pyrman ïa ka shongsuk shongsaiñ khnang ba kine ki briew kiba sniew ba don hapoh Ri Lum Jaintia, khnang ba kin ym ïoh lad shuh ban leh lashai lashisngi. Bad ki paralok jong ki ruh ba lada ki dang don, ba ki na ka liang jong ka tnat police ba kim pat ïoh kem, khnang ba kitu kiba dang don shabar ruh kin ym ïoh ban leh sniew. Te ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar, mo, kumba mynta kim phi la ïa ki khubor social media baroh ba kitu ki saw ngut ki la shah bom ha u paidbhur. Hynrei ïa mynta hi na ka liang jong nga ruh nga dei uwei na ki rangbah shnong na te napoh ka shnong Namdong. Uwei na u koidi, uwei na u runar u dang don hangtu na ka shnong jong ngi, u dang don mynta hapoh jel. Te nga kyntu ïa ka sorkar bad kumjuh ruh ïa ka tnat pulit ba kan shim khia khnang ba kine kiba dang don hapoh jel ruh ïoh ki ïoh phet lashai lashisngi. Kat ka jel, pyrkhat ma phi, kat ka jel kumno kin ïoh ban phet da kaba suk? Ka jel kam dei ka trep masi ka trep sniang ba kin shu ïoh ban phet, mo, namar ki la don ki nongap pahara kitu ba biang. Te kumta ngi pynrem jur ruh kum ïa kane ka ba jia ha katu ka sngi ba kine ki hynriew ngut ki koidi ki ïoh phet da kaba suk. Mo, ki don tang ka tari, kawei ka tari, ki ïoh da kaba suk ban mih napoh jel. Hynrei shu don bok ba ngi sngew don bok hapoh Jaintia ba ha ka por ba ki dang ïa phet, ki dang ïa rieh shatu, ïoh lap noh utu u paidbah. Hynrei tip da jia bym jia kum katu ka por, kaei kaban jia ïa ka Ri Lum Jaintia hi baroh kawei, lada ka dei kine ki runar ki ïoh ban phet lane ban shang baroh ka Ri Lum Jaintia. Wa ka jingjia ka da jia hapoh Ri Lum Jaintia hi, te kyntu ïa ki nong Jaintia bad kamjuh ïa ka briew Hynñiewtrep Hynñiewskum hi baroh kawei, bad kamjuh ïa ka wan nabar leh, ym toh sñiaw teiñ sñiaw smit ki ha ka wan psiah ki shapoh Ri Lum Jaintia, namar ka man katte hi na ka liang yong ki nongshong shnong shong thaw, na ka liang yong ki seng u pher u pher u em hapoh ka Ri Lum Jaintia, i da i wyrta bad da pynbna i leh sha waroh ki shnong ki thaw wa u hap pait pyrman. Khnang wa u dam u mih kam ini i sih roi hapoh shnong hapoh thaw, khnang u dam u mih i sih i roi ha ha kine ki nongshim kabu ha kine ki runar, neibhah mem kwah ïa wa hapoh Jaintia u mih kam kine ki jait bru. Bad u e leh ka jingpynrem kaba khraw haduh katta katta ïa kine ki bru kiwa sih hapoh Ri Lum Jaintia. Neibhah mem kwah ïa wa ka Jaintia hi u man ko kawi na ka district lane kawi na ka bynta yong ka Meghalaya, u man ko ka thaw lehsih lane ka thaw kawa u pynïap ïa ki bru kiwa lai kiwa wan. Hynrei kwah ïa wa lane shakhmat wa ha ka Jaintia hi waroh kawi u ïoh ïa jingsuk jingsaiñ bad kamte kyrpad ïa ka sorkar hi u shim khia ko bad u wat thuh lad ko ïa ka mon u pynwan biang sa shisien ïa ka suk ka saiñ hapoh Ri Lum Jaintia. Wan klam hi ni mynta na ka liang yong ka Synjuk ki waheh chnong yong ka Ri Lum Jaintia waroh kawi. Ha ka jingïoh ïa kani ka jingjia wa ha ka Ri Lum Jaintia toh ka Ri Lum Jaintia ha i por mynshuwa man ko ka Ri Lum Jaintia toh kawa tip bru tip Blai. Ni mynta ka jingim ka chongsuk chongsaiñ. Ta kat dang lai ki por ïoh dang em i jingkylla i jingïoh yong i. Ni daw ym tip kani man ko kawa ktah ïa ka chongsuk chongsaiñ ïa ki khon yong ka Ri Lum Jaintia waroh kawi. Lada mih kam kini ki jait ki runar kiwa leh kam khlak man pyntieng pynsmiej ko ïa ki nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia. Tang nga sngew ini kyntu waroh ki khon yong ka Ri Lum Jaintia bad kamjooh ïa ka district bad ïa ka state waroh kawi hi. Kyntu ini por wa toh man i ki bru kiwa em kata ka tip bru tip Blai, toh em kata ka jingsngew para bru, ïa em kata ka mynsiem ka jingsngew wa u Blai da buh ïa i shini sha ka pyrthai, toh man i kiwa man ki bru kiwa chongsuk chongsaiñ. Im toh kiwa u ïoh u chong ne ha kani ka sla pyrthai. Te em kam em kata ka jingmaya ka jingïa sngewthuh jingmut lang nei mynta kani ka kam. Te ïoh wan oi ni ïoh dem ïoh pynshyrkhei pynsmiej ko ïa ka chnong ka thaw yong ka Ri Lum Jaintia wat ka state Meghalaya leh. Ta kata nini sngew kyntu leh wa nini shakhmat ki khon khynroo khyllood yong i toh man ki ki bru kiwa em ki akor ki burom, ki bei ki pa da sneng i na ka yung wow man ki ki bru kiwa tip bru tip Blai, kiwa u lah ha ka luti kawa miat kawa bha. Ïoh ïa ka u man ka chongsuk chongsaiñ yong ka Ri Lum Jaintia wat ka yung ka sem leh. Tang nga sngew ini por i kam ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia kyntu ini por wym hoi de u em kam kini bad kyntu leh na kiwi ki bar state lane na kiwi kiwi ki bar district kiwa em ha ka state Meghalaya yong i wym hoi u tieng wym hoi smiej wa man kam kani ka pyrthai. Te ïoh i wa toh ki nongchong chnong wa pait ïa kam chnong kam thaw, ki waheh chnong, ki secretary chnong, ki executive member chnong, pait kini mynta i miat i bha ïoh ïoh i chongsuk chongsaiñ ha ka chnong ka thaw waroh kawi. Nga ite ïa ka jingkyntu na liang nga bad nini shakhmat ym hoi de u man ko kwa jia kam ni kini ki bynta bad kyrpad leh u man ki khynnah khynroo ym hoi u swe u ïa kamai kajih khih i hok bam i hok. Khnang wa u Blai u kyrkhu ïa ki hi wan wan mynta wa khih mala ïoh dap ja dap jur ka yung ka sem. Ym hoi u man i ki bru wow shim i jingim nei mynta u ïoh ja ïa i u him ki jingim ïa kiwi. Kani man ko wa phylla wa man ko bakla i sngewthuh bakla. Ma khih chitom i wan wan u Blai da i bynta u jar jar i bynta. Doi te dan hi khublei.